Kaseng jong ginong thok kot khasi ka jila ka khasi Author Society KAS ha ka nyo trik jiliu kala berngam banlit pelong biang da ka jingaki sha Delhi ban pen kan mau ya ka sarkar pedeng halur ka jingdawa ban pendrong ya ka tien khasi ha ka kharnet ba phra jong ka riti sanshar kari India ya kane ka KAS kala pun pau ha ka jingalang penthamai nong kit kam na ka benta ka samoi trekam arjar arpsan hadu arjar arpra Hakabala jiet biang ya Profesor Dr. DRL Nonglaj kum Presiden. Habakren syakilat patai kubor hadin ka jingalang Presiden u Dr. Nonglaj uloong bahakan ka jingalang kaseng klasim ya karai bakan yai buddin bandawa na sarkar jila ban pendrong no ya kaktin khasi kum kaktin sarkar ni ka official language ban buddin na katranat kampo yeng ka sarkar India ban pendrong ya kaktin khasi hapo ka kernet ba pra ka riti sanshar kari India bat na lor ki weipat ki mat jingdawa ka KAS kala kular ru bakan sa pendap no ya ka khasi dictionary kaban penbiang ya ki surjing keno hagi kentien khasi kabala lum hadu arpo hajar ki kentien bat ansashan no ha bunai no pra menta usnam lingba ka arts and culture watla ka society kala dap ban pelong jaki hanong ba Delhi ban penbor ya ka sarkar pedeng ban pendrong ya ka tin khasi Henry ka society hadu menta kamshum la shong klikti Henry sa shiwan kala berngam ban let ya ki biang ha Delhi ban penkan mau na ka sarkar pedeng halor ki mat jingdawa ba sateng ki weipat ki nongkit kam ka society balajiet hakani kasngi ki kenthop ya Vice President Dr. KD Ramsey General Secretary Dr. Ronald Kharshiyeng Joint Secretary ba E Kharpran Finance Secretary ba P Kharshiyeng Treasurer ba Kitbok Nongklau Auditor Dr. Tomlin Lynching Secretary Publicity Committee Dr. MM Khamden bat kiwei yaitu agni kapur yaki katu gani kirai kiba kongsan jong ka dorbar mata kasni kawai kalong ban budden ting bat ka sarkar jila kalor ke jingdawa ban penlong no yaka kitien khasi kawai na kitien sarkar jong ka jila lani ka official language jong ka jila nalor ke English namar nado bangyo ya ke jela ke bapura ke English ke lalong ka official language lan diktin sarkar but agasnem arajar san lengba kami gelia language act la penlong ya khasi bat ke garo kum ki associate official language menta ke khasi Author Society nado gasnem arajar repulai ni labu ya ke dorkas akhmat Chief Minister ban penlong no ya ke khasi ke official language nalor ke English ti hadu menta ke sarkar kampat le ke rai jang dorbar menta ke singi kalong ban penjur ya ke jingdawa ba ke sarkar kan penlong no ya ke khasi ke official language jong ke jala rai ke ba kongsan ke bangladesh me ni kapot kalong ban budin teng halor ke jingdawa jong ka society na ka Ministry of Home Affairs Government of India ag bedai bat ke jing pendrong ya ka kitien khasi hapo ka kernet ke bakra jong ka riti sanchar kari India ag bedai bat kene ka society menta ka singi ka dorbar menta ka singi kalarai ba ngin penlong biang ya ka national seminar hanong ba Delhi hagasnem arajar arphon reo ye kapor ka batikna ngin sa pentep yapi ndala dai kapor ngidan gejinga trelang bat ki khat jongi ki badan Delhi bat ki wei di kiseng ki baju trelang bat ngi badan Delhi ngin penlong biang ya ka national seminar kan dai ka sien ke baar hang thia nong ba Delhi ha ka snem arajar arphon reu ban pensngau sya sarkar India ya ka jing dawa ka jongi ban pendung na tin khasi po ka kernet ke bafra jong ri kisyan nangta kawai pat rai ke pakongsan kalong ban budien
hai ke bedai bat ke jing ai jong ka Department of Arts and Culture ya ke jaka hangtai hapo travel ha compound jong Travel Research Institute Maulai ke jaka ke basan hajar ars pa square feet ke bala alat she ke khasi author society handrai ya ke proses ban hand over lani ban ai tino ya ke khendau hadu menta empadap ti ngile kot ban budien bag sarkar kan state no ekani nang bang nyo tei no la ke jong ka office jong ka society nang ta kawai pede ka rai ka Bangladesh hakini ka jingalang kalong bangin pendap no ya ka wei ka project ka bahe kata gadai ka khasi dictionary khasi English dictionary hakini ka dictionary kan donro ka jing penbiang ya ka bangion ka phonetic transcription ka bamat ban penbiang ya ka jing keno ka sur ban keno ya ki kentien khasi tikan ni kanong ka dictionary khasi dictionary ka bahedo hadu menta ngilala bandlum kumar pho ar hajar ki kentien bat ngidon ka jing temu bahau benai nailor ngin sabu no ha ke website jongi na kam ta jing tip jing pai ba bat hau benai no pra jong ni ka snem ngin session no ya ke khasi dictionary bala fun ye ke ni ka project da ka Directorate of Arts and Culture Government of Meghalaya bat da ka Khasi Hills Autonomous District Council ki kini ki long ki kam ki ba kongsan ki ba ngila rai menta kasngi ti hakaban penurlong ya ke jing penrong ya ke tien khasi kom ka tien sarkar apo ke jala bad age jing penrong ya tien khasi apo ke kernet ke bapra jong riti sunchar ke khasi author society kam sim sange kembali sepi ki media ki perkhat bangi la sangabjar ndrai menta ngidan ke jing pensyai pai ba ke bangim sim dapen bena hai kilat patai kubor ki snat jongi lani ki unit jongi akeleng gabri nyutrep kentup ya snat nongstan snat mairang snat nongpo snat kliriat snat jawai snat maukerwat kini ki penlong ya kajing pensai ba daga pekilet si ki school si ki college ban pensai ya kadi kajing dan kam baga tin jongi kan yo jing itu da activity sensyat menta ka sengi ngilarai ladangi i ba ke sarkar hake jela lani hadali ki kuman ye ki jingyar dawa jongi ngimban se ban penlong ya ki rally ki bahe bati procession ki bahe hakini ki bnai bakisnem ki banwan kita ki long ki kam ki bangi lekren hakini ka sengi